Man badang kentong ke perthai bad baki sim kidok kirang yakran kawai ka kten ladan kawai ka knai ka badan uwe ukun chinrang u balong ukun uba bhabru uba plung ka met ka phat hadu kata kata haki khmat jongka hi omdon shu uwe pat ha ka perthai uba kham bhabru uban ya u kumta kala ri kala sumar bhai u bar kala bsa kala ptia ya u daki jingbam ki ba bhatam ki ba kala ban shem kala hikai ru ya u ban long ba tips ngi bar u badan akor kumno ban mare kumno ban bam kumno ban pa te baro ki knai ki ba yu i u ki jawdot bat ki ilu persa kurem namar ba kimpat julap satya u knai u ban kham bhabre u ban ya u nalor ba ulong uba bhabre ulong ru uba sian bat uba jamnut kumta omdan ka weiru ka shintur ka baklam da yaro ya u anda ula he bar ula samla bha une kin shrang jilluin lumphuin kum unai khatsausnya kumta da ka jingsngo sarong ka kmi kamwan satya ban panya poi kha bat u bat kano kano ka kanja khnai kala kwa ban panya biai u bat kano kano ka jingthau ka bakhlain bor tam kumta kala kujeng mod ban pensyong kurim ya u bat ka khun jong ka sngi bat ban wan raya ka shapo ka liu khnai kane ka khnai shis don kala khre ban lai chat tung kong ka sngi anda kala poi hangta kala kran kumne ye ka sngi komengi nga tep ba philong ka ba khlain bor tam nga wan hangne khnang ban penyate ktin ya u khun jonga bat ka khun ba bhabru jong phi kasngi kala phai kten ya ka dak boong ame nai kan rat nga ngamlong satya ka ba khlain bor tam ul o badum ulong uba kham khlain bor ma u banyanga bad u ka dum yanga kat ba umon kumta snob ha phin yatte lok bat u daka donut ka bakhya ka menai kala lej bej banyak ndo bat ul o bat kala ong ha u kopal o laya thu yanga daka mengi ba phi philong ba khlain bor ban yaka tingala wan khnang shapi banya te lok bat banya pnya tek ten ye khun jonga bat ka khun jong phi wow menai langa kham khlan chi sha banya kasngi hanrei pat ul u kham khlan banya nga u kenting yanga kat sha ba umon te tu le chu ken bat bu ya ka ne ka jing terwa kumta da ka jing snow diaw ka ba kham jur shu kala le chul bar kala bu ya kata hi ka jing terwa hanre ul ula kran snow si uda ong me nai kan rat dang don uba kham klain bor banyanga bar utau de umasidap langa be kerthep katno kanuru ju patyaw yanga kumta snow bha le chu ka khnai da ka ba snow si ka ba kraw kala le chu masidap bar kala bu ya ki ju ki jing terwa Reu masidap ula kentai da ka baong baka lengkor ka long ka bakham klain banyu u klem pensep ya ka por ka khnai kala mare bak sya ka lengkor ka badan halengkha bat kala kerpade ka banya penyat ek ten ya u khun jong ka bat ka khun jong u wow me nai kan rat dang don ki bakham klain ban yang ula ong man baki masidap ki lor halengkha nga jusa kot ha ki thedeng bat ki ne ki khom yanga hadu bangam la shuban ki te tos ngau bha lech u ken anda ka khnai kala yos ngau ya ki ne ki kten kala lech bran bat kala kran kumne wei bre halti kabadai sha ka ong ki rutmen lemda phia kendo dalade bat ki ba khlain bor ko phenom so thu ya ka bor ngala perkhat bakasngi kalong ka ba khlain bor tam ban ul o udang kham khlain ban ya ka bat kal ka kham khlain pat ban ya ul o bat umasidap u kham khlain ban ya kal bat kalengkor ka kham khlain ban umasidap bat u theding pat u kham khlain ban ya kalengkor kat ba hanga pat u theding umlong ru bat tang daki binyat jonga ngata ji u lengkhot lengkhai menta ka khnai kala snow tho yakini ki baro bar kalawan phai be chala ka jongka leu khnai jongka bar kala pensyong kurem ya lau jong khon bat ka para khnai ka ba bhabreu bat ka ba koi bakhya krat kuma u perlo kan ni ji tu khana kala poisak ba khot bar nga kwaban kli ya phi ka jing sneng ka ba phio na ka ne ka khana tang khub lai 10,000